Mynta ka 6 tarik u Nailar ki la shah pynkup burom ha u Myntri Rangbah ka sorkar jylla ha KJP Conference. Kiba la shah pynkup burom ki kynthup Starina Jasain, silver medal, Left Hand Grandmaster Women 60 kg, bronze medal Right Hand Grandmaster Women 60 kg, Margaret Pathaw, bronze medal Left Hand Master Women 60 kg, silver medal Right Hand Women 60 kg, Mihsngewbha Rymbai, silver medal Left Hand Grandmaster Women 80 kg, silver medal Right Hand Grandmaster Women 80 kg, Senebi Syngkli, both in youth 55 kg, secure two number of bronze. Hubert Paliar secure bronze in para standing 60 kg. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Myntri Rangbah ka sorkar jylla u Conrad K Sangma, u Myntri ka tnat ïalehkai ka jylla u Shakliar Warjri, u President ka MSOA John F Kharshiing, u MDC ka Malki Laitumkhrah Constituency u Fantin J Ladkadong, lem bad kiwei kiwei de. But it is a very, very meaningful program. It's not about the number of people who are out here, but it is the message that we give as political leaders. It is the motivation and the inspiration that we instill in our youngsters by simply being present here, even if it means for 15 minutes. My objective is to share with you and to tell you that I am proud of what you're doing and that I am there, we are there with you in whatever way possible. I'm not saying we can do everything, it's not possible. But whatever it may be, we will walk together through these challenges, and I hope that we will come out even more successful in the days and months and years to come. And to guide you and to help you in each and every possible way that you can do for the glory of the land and also for the glory of the country, and especially for the glory of God. Nine medals is not an easy task. It is a huge task, and everything is possible by the grace of God. And I would like to also share a little bit from the Word of God, and that is, the Word of God says, right from the time Mawa leaves Shillong, the word comes like, "We are going to fight Goliaths. We are going to fight Goliaths." Mawa is just like a small David, but they have overcome the Goliaths of the world. Coming from a small state, coming from a small background, but we thank God that He is the one who glorifies His people. And thank you for the president and everyone who's very supportive, and every member of Mawa, and also the parents who've been supportive in each and every way. May God continue to bless you. May God continue to guide you and to help you. And we know that days ahead, also there are many tournaments, and I believe not only the silver and the bronze, but even the gold you're going to get. Amen. Even the gold, nothing is possible. Everything is possible. So we like to pray at this time. Let's Jong ngi ka jur haduh katta katta. Ba dei na kata ka daw nga sa ong ba ngi kum ka sorkar, ka sports department, mynta ngi pyrshang kat kaba ngi lah ba ngin ai ki jingïarap ka long ha kano kano ka bynta. Namar nga ong ïa phi ba ngin ïohi ba ha kine ki snem kiban nang wan ngin ïohi ba ma ki ruh kin long ki athletes kiban nang kiew ïa kaba kin lah wanrah ïa ka nam bad ka burom na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Te ïa kane ka por na ka liang ka jong nga ruh ngan shim than ïa ka por namar ba u Honorable CM jong ngi ruh u hap ban leit jingïaleh. Te ngan shim. Apa te u lang u paralok ïa ngi te jaka ha i pastor, i sngewbha pastor, ka jaka ka lang jong i, i Bah John, i president ka MSOA, i Bah Fain, i secretary, i baroh, i paralok, i don ka lang ka por, te paralok i jan baroh, i don ka lang ka por, i shim ka por, i ka bang, i kyrteng. Nga shu ai khublei khyllung lang ïa ka baroh. Hadar kata ka jingkmen kaba khraw, kaba sngi, kaba